Khlem artatien jied une u khlur ïalehkai barim jong ka klub Real Madrid ïa u Lionel Messi ban ïa u Cristiano Ronaldo. Khublei ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban sngap ïa kane ka khubor ha kane ka channel. U rangïalehkai barim jong ka klub Real Madrid u Fernando Gago shisien u la jied ïa u Lionel Messi ban ïa u Cristiano Ronaldo katba u dang ai jingmut halor ka jingkren ïa u greatest player of all time kaba la ïaid mynta la kumba 20 snem. U Gago uba la dep pule ha ka Boca Juniors u la pynbna ïa ka rai jong u ban pynsangeh noh ïa ki juti lane ïa ka jinglehkai football ka jong u ha ka rta kaba 34 snem ha u bnai Nohprah jong u snem 2020. U Gago u la ïoh ban ïasam ïa ka madan bad baroh arngut u Messi bad u Ronaldo. U la ïalehkai ryngkat bad u Cristiano Ronaldo haduh 3 snem ha ka por ba u dang ïalehkai na ka klub Real Madrid naduh u snem 2007 haduh u snem 2012 ha kaba u la don ruh ïa ka ram kaba shisamoi sha ka klub AS Roma. U Gago u la ïoh ban ïalehkai haduh 10 snem ha ryngkat u Lionel Messi na ka ri Argentina hadien ba u la ïoh ban ïalehkai nyngkong eh ha ka kyrdan rangbah ha u snem 2007. Haba kren bad ka kot khubor jong ka Spain ka Marca, u Gago u la ïathuh ïa ka jingsngew jong u halor ka jingkren ïa u greatest player of all time bad u la ong, na ka bynta jong nga u Ronaldo um dei uba don ha ka kyrdan kaba nyngkong. Na ka bynta jong nga uba tbit tam ha ka pyrthei u dei u Messi namar ka rukom ïalehkai jong u, ka rukom ïaid bad ka bol bad ka jingpynkylla ïa ki jingïalehkai, ong u Gago. U Messi u don ka jinglah kaba phylla bad nga ïeit ïa ka rukom ïalehkai jong u. Shuh shuh u Fernando Gago u la byrap da kaba u ong, ngi tip ba u don ïa ka sap ban jop ïa ka jingïakhun ha ka shiteng second bad kata ka ai ïa phi ïa ka jingsuk mynsiem, pynkut une u rangïalehkai barim jong ka klub Real Madrid u Fernando Gago. U Fernando Gago haba ai ka jingïaroh ïa u paralok barim jong u u la ong, ha man la ka jinglehkai nga don ka jingsngew ba u lah ban pynlong ïa ngi ban jop ha kano kano ka por. Ka rukom ïalam jong u Messi ka long da ka bol teng teng tang da ka jingpeit ruh ka la biang. U don ka jinglong kaba um lah ban ngeit, u sngewthuh bha ïa ka jinglehkai. U la ïalehkai haduh 14 snem ban long uba bha tam khlem da pyndem ïa lade bad kata ka pyni kumno u long. Te paralok, ta kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.